Ha ka jingïalehkai final jong ka Roland Garros jong ki shynrang, hapdeng u Flavio Cobolli uba dei u player na Italy pyrshah ïa u Alexander uba dei u player na Germany. Haba phai sha kane ka jingïalehkai final ka long ka jingïalehkai kaba mar ïa ka juh bor, ha kaba baroh arngut ki khlem ailad ban shah pynlum suk. Bad kane ka jingïalehkai final ka la neh haduh 4 kynta 16 minit. Hynrei haba kut ka jingïalehkai u Alexander uba dei u rangïalehkai na Germany u la khur ïa ka nam jop hadien ba u la lah ban pynlum ïa u Flavio da 3 la 2. Kata da 6 la 1, 4 la 6, 6 la 4, 6 la 7 bad 6 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop u Alexander u la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh jong ka Roland Garros ha ka sien kaba nyngkong ryngkat bad ka song pisa kaba shongdor haduh 3.25 million US dollar lane 30 klur tam ha ka pisa jong ka ri India. Ha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Denmark pyrshah ïa ka Ukraine, ha kane ka jingïalehkai ka Denmark ka tam da 2 la 1. Hynrei kane ka jingïalehkai la hap ban pynsangeh noh tang ha ka minit kaba 65 hadien ba u player jong ka Denmark u Christian Eriksen u la kyllon hapdeng madan. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Croatia pyrshah ïa ka Slovenia, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Croatia ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlum slit ïa ka Slovenia da 2 la 1. Bad ïa ki ar gol jong ka Croatia la ïoh ban thep nyngkong lyngba u Luka Modric ha ka minit kaba 51, bad ïa ka gol kaba ar ka Croatia ka la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 3. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Greece pyrshah ïa ka Italy, ha kane ka jingïalehkai wat la ka Italy ka khlem ïoh rung sha ka World Cup 2026, hynrei ka dang bteng ban khur ïa ka nam jop ha kane ka jingïalehkai paralok hadien ba ka la lah ban pynlum ïa ka Greece da 1 gol la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Colombia pyrshah ïa ka Jordan, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Colombia ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlum ïa ka Jordan da 2 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai paralok hapdeng ka ri jong u Hakimi ka Morocco pyrshah ïa ka ri jong u Haaland ka Norway. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 1 gol haduh ba kut ka jingïalehkai.